Kidakot ganyo Tribute Council sengkemi mentakasi ke pratarik unailar 8,000 pulai kilalet gendu bat IT ya kadorkas ya menteri ketenat puli puthi urakam sangma bandawa na u bantau sakawai ke skul ba bat banbu ya ke campus jong ke Captain Williamson University Hashilong ban penbet ya ke jingkiu dor jong ke by school bat college ban ai jing ya rap iki college ki badan hapok ke jella kenang bakin nam syam jing e lada pentrikam ya ke NEP ban penyo iki jakatho exam CUET ha ke jella ban yarap iki samla ki bapuli ha ke jella Manipur bakin nam do iki jing puli haringkat bat kiwe kimat ki bayadai bat ka puli puthi ka jalahi roi ka mat ka banikong ka ba nakalian sing nila ai da ka jikho mata ka si kolong bandon no ya ka State University Sakawai po ano wa salong ya kan itu kam nakalian jong menteri jong ketenat puli puthi ulah ong ni ba ani ka kam kadang don ha ka level ni keren ba chief minister ba kunju uru ba ke kabinet nomor ba uang bah kalian gajing yo jong uru berusaha ka ibon kam dan sa kawika university ka bentang ka baar ka ba mengingi la dawa na kalian jong election minister kolong ba kuma hitip ka meklia mata kala don ya ka Wei ka university ke bagi Captain Williamson Sangma University hati apa anong batura tanpa hadu mentah kani ke university ka kelompok mereka bila dawa nak kalian jong education minister ban pentrikam no udut ya kani ka university makani ya sakmat ban haka juga pon bila dawa bahwa pentrikam kadi bendon ka kampus apa oksigen ke hel no beli kan pensuk kumbalong ya ke embus kumbapioi ba ka embus ke headquarter ka dan turah dari ka regional office ka dan Rasulullah ikumjuru ni kwa ya kani ka university jo jala ba ka off campus lani ka way na ki branch lani ka campus ke jongka lani ka office ka di dan apa Rasulullah dina kalian jong election minister ulah kerja ya ni ba ya kani ka kampung sale tumut ka Captain Williamson Sangma University Shillong campus kan dan but mulai tunggu ini bah akan next academic session kemudian hamar hajar sau session kini ke universiti kan sana sekarang laong bagajik pentre ban thung UVC bat ya ki PVC ki pro VC kin ka proses mentah kali sakmat bat pula ai ni kata ka assurance bat kenapa asmen ke banuan uang ba bisa kin sa rekam no ya kini ke universiti bat ke selong tu kandon ya kampus lah kejong halon kami ke universiti kebentak ke baar ke bangi layak keren kam bunpor bat ke bakam don kam akan ni gejing hindu ke jongi kolong ba kumba POE hakini ki sengi ki bawata ka school fees lani kita ki by school lani ki by college by university lani kini ki fee structure lada pin page ya ki private school lani ya kini ki government aided ka fees kalong ka bahe tu tatang but kadon ka gap ka jingar her ka ba jur ba ka ki government aided school lani ki government aided colleges but kini ki government but ki private but kum juru kadon ka jingar her ka ba ya jangai ba but kini ki fully government institution but kani ka jingkiu ba jong fees aki jaka puli ko fer kalong ke balang tak ya ki samla puli ba ki kini pa ti nakalen jong kaseng nila dawa ba kala don kammo ban regulate ya kini ki fee da soka kam tam ya ki government aided institution but ya ki non government aided institution ani ya ki private school no boleh ada pipek aki wei ki jala kum ke Gujarat ka Assam ba tu ki jala kini ki jala ki lawan rak kata ai ban regulate ya kini ki fees kisna ya ke commission but kemudian kanu ke school kepala ban penkiu lah ni ban bu ya ke fee claim ka approval jong kata commission tikani kalau long ka badon kam harga jela ka jongi sarkar ban step in ya ni kumbang ong ki ba menehi hakman jongi ula phone ya ki officer ban le ya ke comparative study ka gap ka ba ya phera pada ke government but ki government aided but ki private institution di ulah phale yang sangat kompetitif tadi but ka government kadi ban step in nang beli hakaleng jong kari India ki state government ki boper ki la step in yang kam kani ka kam kalau poi sadu sa sungku tu la da follow up
berbuat kaying ke syari bahakli tu jong kari diaru kala ayah kata rai baka government kala ban regulate ki fees kumbang ong ki kidan sipun ki jalan ki bala set up ki commission ki fair ban regulate ki fees ki regulate kumbang ki snaya ka commission but kawai pa kawai ke school la ne ka college and university aswa ba kin shim ki fees ki haban yo ka approval na kata ka commission but ka commission kan ay approval tang la da ka biang ka justification ki jaka ban room ki school ba ki college habang ki lek ki ni ki entran la ne ki ba lek ki ni ki competitive exam kawai na ki subject ka ba shadwan ha ki exam kadi kani ka aptitude ba ka logical reasoning but ki student ki jongi ki saya thu yangi ba ki subject ha ban le ya kini ki aptitude but ki logical reasoning test but kani ke jike ka pelong ni student ki jongi ban do admission la ban fail ya kini competitive exam nah kalian juga seng ni laban kia bakal don kam ya sarkar menta ban wanra ya ka aptitude and logical reasoning hadu ki school level Mobilai ladang iwanra ya kani ki jag exam hadu ki school level ya kani ki subject hadu ki school level ngila lo ba pengkre lupa ya ki student ki jongi bakin pass ya kini ki exam but kawai na ki jing mentoi jong ka jong kini ki test ka aptitude but ka logical reasoning kalong ba and tip lupa ya ka sub jong ki kena nadu dang rit lagi don sub ha kai kala penting ki don sub ka mathematics ni ha ka literature la ni ha ka law la ni ha ka political science ni hakano kono benta tila da kila tip lupa ya kasap kasuk ki banjit ki subject haki higher courses let's say endala pass class 2 kan suk ki banjit ki stream ki jongki obli kila develop lupa ya kata jisu tu Allah kam tina kalian jongka na kalian jongka sen min sa ajin mutu ya kani sa ka addiction commission ya kepada show set up obli kani kulong kepada kam kata namta jing mentoi jong ki student ke jongi kamat ko bakhadu ke bangilai kan kali namta baka sarkar kan intervene ya ka jing syakta jong kumba arspa ngutam ki samla puli napo kacalam khli hati po manipur kumo POE ke jing jia po manipur ka kumba kalong menta kat nang mi kesni kam nim UI baka don kata ka improvement ni ki ngilayo jing tip na ki samla puli bat na ki pa ba menta ki shule offline or online classes but ki don ro ki boleh puli haki la shu set ki kum ajin jimla ban mi na ki campus ki joki ki haban sulet betang na jaka puli haki school ki joki but ka stop ha ya ka puli ki don ro ki ba hadu menta ki not ya ban lek chamanipur ban lek puli ban lek tengi ki puli ki joki ngila keren ya tadi buat nakalian bu education minister gula pentip ini ba nakal bakandi ke involve sibun ki factors ngamo beli ngan ai saya pi kelongba lada kila pendep ya ka second semester la say apo Manipur University bakin lek Sakaway University nakalian ke Manipur University la say ki haban ai ki kenja NOC ya gitu ki grade ba kila de pass apa ngabli lada uladet third semester ulle Sakaway University lada ka katuga university la say na Manipur kim ai ka clearance kan bujing ya dikaniru ka involve ka home department but ikiu go department ki nakalian jung uang ba sarkar kala adoption kial pa ya kan kam mentaru nakalian menteri ba uang ba dan meeting but ki minister jangka union government ban keren ya kan no mulai ki don ki kosis ke bangila ban wan ra ni ke bagi stream le se kan iku kala ban accommodate ki don ki kosis ke bang ngingim dan ang ni ban wan ra ni mut ke government tahap negotiate ki wei ki university sa wei ki cela ban pendung ki student ki jongi ti habri kan ni uang ban kalian menteri rang ba dan kata jing pendek ki menteri ke badai hati ko no ba jadi buat ikmit nanti bab sarkar kan simkhia ya kan jing penduk jing jong samla puli ke jongi tiba puli hati ko no ba no ba fal badi kuwi ki jaka ko pun ma kompetitif ki dan sibun ba ki jaka puli ki ba ki student na ko matilia ki puli sa Manipur tilada ka situation ka improve lada kinyo la kan puli kan sakta bahaya ka ya ka career kejong samla puli ber ni kimil ti bab sarkar kan simpian ni kam nang ba kan don kan ka jikun